Daga bapin kesan baga jingkren haluar galong kaman gejelahi baga lamlinti ke jing dapram uba Vincent H. Pala Presiden ke Meghalaya Pradesh Congress Committee uloong gijingken jing dia ki baule say ki dei kat kum na ka sarkar ka kai pot CAG bat na ki wegi tenat bat kum jo na ka mang tingka haba kren chikilat pathai kubwar ha jan me south rek no pra arja arpesan uloong baga jing shimram ka sarkar jilla ka poi shakan 100% na usnam blad dap adu menta batkan poi ka por baga jingmi pisa ka jilla on salut no tangha ka basiu ram na lo ka jingdan sa ka bam sap ki kambi an daga bakin tho baga jing juba umentri rang ba ka jillau konrad ke sangma baga jing shimram ka longat kum uput ne permissible limit ba palau loong baka sarkar jilla ba minta kala shimye ka rai ban pen ka lai ka ya ka Fiscal Responsibility and Business Management Act arja rio tang ban yo shimram uloong ba na ka lai percent ka permissible limit ka sarkar jilla menta kala pen kiyo sya ka lai 0.3% jang ka gross state domestic products ban yo shimram ba ka nihi ka pen I ba ka sarkar jilla kamla ban te lakam ya ka jing shimram ka badan minta palat arbusan hajar klor ka ban lam nen tipat sya ka jing dap ram Syu uloong ba ka jing bam dan kam dan jam Meghalaya ka poi sya ka 100,000 shisnam ka ba ka jing yo kam ka detang 8,000 san spa shisnam ba ka kdo shai ba ka jing lom pisa ka telat lada om sange ka bam sap bat ben rap ba ki nong song snong ki nang duk kat nang mi kisngi ya swaban kreni kini ngala research mde tanga idon ka tim ba dia research te ki ino ki data ki banga on kampe ka data banga snahi ki data na po Government of Meghalaya ki data na po CAG report ki data na po ki departments ki ba aingi taban ong ka klam le research kam dodra but ki figures ba nga airo nga da nga try po ka budget ro kelami tengah try usiam undang mut ba like da ko ong kum ta khnang ba ki briu kin nge try ba pek ka kom long jong ka ni sarkar tahi ni kisnem bala adap ka jing shimlon jong ki almost ka kiu ka loan na ka ni kisnem ka dep hadu kisnem ka pamenta almost more than 60% tumut na gawai ka kat banang kiu kisnem ka jing shimlon ha gawai kisngi ka jing yo jong ka state government kanang duna namar jong ka corruption ki illegal kini kitai ka pakalun kanang bon pisa ka bengi yo na ka revenue ka lut na tang ha basiu interest bat ka principal kumba kalong menta ke interest roughly ni siu almost 6,000 ha ka sistem ka principal ni hapsiu almost 8,000 sanspa ha ka sistem mut 1,000 sanspa roughly kamut tang pengisiu loan ka jingyo jongi pat roughly kuma ka per ga bai ka pors ka bai pat ha ka ki data ki balong mene beladep kina 1,000 arspa arsan crore ni yo ha ka sistem te lada ngim husiar ke jing sim loan te ka bamut ka debt trap kamut ba ka jingyo jongi kanu ka jingyo ka kamai jongi kan lek bich ka basiu loan te kata kala ajan stangkan no in terms of percentage only 2.6% ka pisa na ka internal revenue jongi bengila ban lek ba kata ka daw ki iba kibru kumolong ta kibru kiduk ba kan employment habe pipe ka Meghalaya ka don't come employment almost 67,000 per year ngide ban yo kami ajam ndre kumba kalong menta ka comment kala apanai at the most maximum 2,500 te ka employment nginum yo lada nginum biang karkom kalek revenue kujongi lada ngim senge ka corruption kawe ka jingyo ka jingkot jang kibriu kenang tuk susu example hanong kedong kibriu ki batuk ki paskul ki kun ndaki kun kim yo kam yo jam kenang tuk susu te pini kata kadau ka jing ke business kumolong menta ki bru ke bateri kam po comment ki kontrak jaka bikin yo bil kim yo bil temut nalar ba ke besar ba ki don kelas tak ke government te katu ke bru ke nang duk susu ki surok kumolong menta ke simlon ke sarkar ke sna surok tu surok jaka ba kin sna cisen ha ka sansnem kumolong menta ki sna yo jo surok arsen ke sisnem ai kala long ves ke tu ka pisa hajaka ngin pej ya ki school ngin pej ki hospital ngin pej ya ki beduk ban snaying ya ki beduk lene ngin pej ya kinu jingerap ya ki beduk ni lut ke pesatang ke pesuram lene tang hakaba penruspa ya ki belaruspa lupa kata ke jing jongi te ngatrai ke jing ong jong siem ba klem le homework kam dei ngada le homework jing sha ba nyala ban ai written ro ke ka ba ka loan ni don kat no ketika data ki ba yo ki la don lut ban
Atrai kata kasu tu yo ban jubab no bom don do dikile kita ban jubab. Example menta usimlon ukun haga family. Tesiu ukpa kan ye perayu. Kan bam ne ki citizens ne kaying kasan ya bakat do kaying kasam habdi ke halil ne habdi ki jing don jing am ki ban siu ka lon. Kata kam don jing ye pera. Pi kata ka jing ong jung u kadai ka government of India ka por ba long ka covid ka post covid ka pan push ya ka capital expenditure. Teka barabor hi ya ki state ki sha kin simlon within 3% of the GSDP kan ba kasentar but within 4% of the GDP. Ya ka state ki sha up to 3% ya kasentar do 1% ke jingdon jing am chongki. Taman ka ne ka Meghalaya hi ju sha ka dai ban singole rain ba ki dai ban le within 3% ki hab amen ya ka FMRB Act jongki. Dala dei ki la kut ba dai ban simlon hapo lai persen kimla kila kiu kip amen balik kip amen ya ka FMRB Act jongki namar balik kila exit ya kata menta ki amen ka hapo 3.6 of the GSDP kalon ke jongki kene ka pen iba kim don control ke jing simlon ka jongki ka ba ma pa te ngatrai ba chief minister hi ting ubon kam ngatrai yo klemle mo bhai le de ba compare to depend ki officer ka tu kani te on dapat kitu ki baro nga iba kadon ke jing mai ka state jungi te nai ong e kata kini data andre pin dapat ki kenong rep ki bru ki tuk hamanta kat kata ke pisah ba simlon se ikan lek pisah ka ba simlon se ikan lek ke pisah ba simlon de ki 4,000 crore kumolong menta karam ke Meghalaya palat ya ka arpusan 1,000 crore kumbanga ong uwei unong song snow ukidram 76,000 new pendru 1,000 Tasya ikilik kata bisa, lada kadon ka management bisa ka babiang. Mar bakam biang ki tuk pala ntam pojo don ki history jong ka ri India bagi ki tuk kat ne kam tam Meghalaya but ka unemployment rate ka jing do kam do jam kala palat ka 6%. India overall kalong around 9%, 3.1 3.2%. Menteri Meghalaya palat ka 6%. Kajing do kam do jam song kibru te kene ke baro kate dama ni klam pendon kam ni ke revenue kat kum bangin di pendon kam ni pelut tang ka siulon ke te nga klam ong ba ka Meghalaya kala dep trap nga ong ka kalanti ba kilik kum ba kalong menta la di ki continue ha ka ni kom ni bilan in a dep trap ke kata ke sunga kum ba long menta ni ka loan ka ratio happening ka debt but ka GDP, GSDP, kalong almost 42%. Natra, kaya per na kapor sport ninti hapa sarkar ka ay grant kala banduna leni ka suka sarkar kala bana, tang average is more than 40% ka ratio. Te siya kan poy ka state jamike. Natra, kumba kalong matang nimpat lan ka debt trap. Tenre ka pindapi ka graph pat. Natra very soon. Tu unang mut kamu dan unang mut ba ngatrai gawe kasi umut ban sange na kasimlon nang ngantip dai kumalong mentate only 2.6% only 2.6% ngatrai unang mut be dan marngim ngaklam ong ngatrai usau thok baklang ngaklam ong nilalan ka dep trap dai kalenti bengele ka krab bengele kumalong mata tu confidence tu muchi mister happen ka confidence dalele un masarandar dai ki data ki namsam sunam ki tip kai habdo kan noklong Kawai gadau bale ki bru kim kio kolong kat ke pisa ba kisimlon ki plut ke konsesi le jong. Example kisimlon na government of India ki plut konsesi jong deputy CM, ki plut konsesi jong ki minister, ki plut konsesi jong ki baying hasem jong ki takata ka jing distribution jong ka pisa ka klem lek kat kum ba ka ban lek ke. Tumut su beruspa plat su tuk la tuk palat. Den rekat nongut ki minister na ka drupo tangkat arngut te kini kat arngut bat ki perlok so ki la banduspa kat bau teu bobon sau pu prangut te kiduk ki konsesi jong ki kata kadau mde ki baduk hamenta ki de kini ki perlok ki jong ki bla tre ka kam sarkar ki klem yo bil nang ta sikibai te la de tu ki tu ki ruspa bulat ka distribution ko jong ka wealth ki on ka distribution wealth kamdon kata ka system te definitely hi ngatrai ba kata ka pelong ki bru penduk bulat ka kam gazam kamdon mar ki badruspa ki nai kami ki baduk dong no kam tam sanong kendong ka rep ka riang hakane kata la ki bruspa ki duk te chekin ya ai kam ai chami ki bru te kene ke ka policy mde tang hani po Meghalaya ka BJP ka policy ka long kumnei pin i konrad subur bekat boong ke BJP ya ki peruspa
ikbaduk penduk te hapok sentral kolong kemtahi hang ni state ro kede kejo kidon ki bo de bo ong sem nomor mbarok ki loan ki ba hapsu ka state kidon ki loan ko bo ong pi hapor covid ka government of India ka ai sabaro ki state kena bakin push entah ka capital expenditure ban yo kam yo jam ki bru ki ai ka loan for 50 years loan free mereka tatang kanu ta hardly around 2 to 3,000 crores kababon hikum ka Asian Development Bank ka loan hapor bengisim hakador ka ba 76 rupees per dollar mentapat kala poi 93 rupees per dollar te menta kin siu kin hapan pai terbor ke jumut u ya kene ka difference hakapor be simram hakapor be siu teng ka siu ka sarkar leni ka siu ki insurance yang ke hedging tengah try umut ya kata normally baro ki loan ki ba siu ka sarkar ka Asian Development Bank ki usim ki private institute ka tu hap siu ka state government otherwise boleh ka budget ka pen i ka pau ba 25,000 crores la dari ba siu ka sarkar ka ni ulade ban pen i tang ko tulop jong ki tang ka salary jong ki nong tre sarkar nong hikai bat ko almost 7.9% of the GSDP then naturally kan katahi te kata kala hab lupa hapo ka expenditure kila pen i habala penalor ba nong no kila minus lut ikito baro we still have access only 2.6%. Mut dakane ka 2.6% of the GSDP ni have ICAM yaki brio ni have China hospital ni have new school new road new healthcare center nang ta have ki farmers ki nong rep ki babon dakane ka long kata ada mentah lagu kipan lado cim loan da pakaduk ganiro kan sekudi hap siu ya ka interest ka bama bhai ki nong national jingi kombalong ta lagi continue hogane korkom kam slam show ngin long kum ga district council ka district council bale kalong debt trap ka district council kalong ba ka jing siu ko tulop ka jing siu che ka kampun ban ki ji yo nong pi ka example the best example ka de ka Carols district council pa penyai da ka NPP BJP hangte te hantar ke de la debt trap Giant Hills ro ka jo hi balik ki do tulok namar ka long ki la kata ka debt trap to kumbolong menta hang ni pa Meghalaya ro example ka hana po PHE kyong po PHE kumbolong menta ki la di ban complete ikitu ki scheme jong ka JJM hapo ka por pa ka sarkar India ka ai menta palat ya ka news pa crore kitu ki data menta kimla pansi kitu ki priu nang taki liabilities ki bedon hapo pludi hapo PHE ki contractors ki bopon the sales lay segitu tu kemut kamdon so sarkar kala panle kata ka jing sarkar kalong ba kata ka jing ong jonga ka jing raise jonga kalong ngai warning ya ka sarkar ba la di continue hakan ni kom kamsim sige namar la safar ka pai ba sarkar kini next kin rembe temut ki safar ki pai ba kin safar kum safar ke disconsil ha Giant Hills kum safar ke disconsil ha Garo Hills ka state jangiro kanam like na katu ka jing safar jengki katu ka jing chitam jengki lada ngikum kinong snong ngikum ki leader nim race kene angkam slam namar ba kalon boshim hakalasia but kalon boshim menta ka increase 66% 66.7% te ka increase te lada ka increase hado kata hardly 2-3 years kan sekalaps ke state government Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya